Kublai baro syakatup Khuborjylla ke Donbosco Media Network. Kimat kiba kongsan mentaka sni kilong. Syasho u driver na sora penrem kiseng nonya kali kamai. Hun ki MDC liang persya ya kajing pensyai u CEM. Beli u menteri rangba ya kasan perkhat batemai Shi hajar sni ban kentiu ya ikelung ban kakeme. Ban Penkubu rom ke MWA ya ka lari tengkai bajob takmar nong halumpung ra mauser. Bat mentang ni apai siki Khubor ke bakamnya. Kinoy alam ke senjuk kitrai bat nonya kali kamai ke beri uhnya utrep hene ke sngi lai phawai terek Lber kilalet banbu da kajing ujor syaka office u superintendent of police ba Vivix em. Halor kajing syasho jong wei driver na sora ha kini ki khindiat sngi ha wei ubreu lembat ke berngem bersit. Hakani kesngi, kinonya kali turis, taksi, kinonya pick up, kinonya truck, lembat khasi student union KSU sengkemi, kilaya lumlang hakmat jong moddur soso tham, bat la penrem jur ya utei ubreu, ubala jrongkti bat berngem bersit ya utei udriver. Habakran syakilat patai Khubor uba abala jet jerwa uwei na kinonya lam jong kesenjuk ulaong, na kaliang kesenjuk ki penrem jur ya kani ke rukom le jong utei ubreu. Bat kila buru ke jingdawa, badai ban kem mardor ya utei ubreu namar ula penkhen ya kaan. Nalor kata ulaong, de ban shimno ya ka license tiar siat jong u, namar ula pendan kambakla. Bat lada de ba umdan license, de ban pengat ya u haki kendon an kiba e. Uba Vivix em ula pentip syikindong yalam ke senjuk kitrai bat kinonya kali de kabaong. Ki pulet hapo shitayo kin twet bat kem yauni ubreu ubadon kti hakata ka kamrunar. Persya yuk ni ubreu ba lakta kti yu para jungi. Te hakni ka jing diman jungi nilak bu ya kata ka immediate arrest ne ban arrest no yu buat lamar ba une ula pen kenya ka an lingba juki kam jungu. Nang tapat ka strict legal action ba nakalian juga police department kidi bensim ka strict legal action ban ajing seneng ru kenang ba banyo ban ajing seneng ru kenang ba kanum jashu kani ka jak jingja ya upara ba nya kali kamai jungi bat kabalai ka long ba ban revoke no ya ka arms license jungu kumbang itip boro ba utu ubreo hatu kusngi ulah sei ya kata ka pistol na ka badan mu ka tiar rela ke lada udan ke license shisha lada kumbang ilaong mene lada udan ke license shisha te uni ubreo de ban revoke na ka license jungu ne de ban keni no ka license jungu bat lada umdan ya ka license de ban pengat jungu hapo ka illegal arms act lamar boleh ban sei ka tiar rela persya ubreo kamdan hanu ka an and it's against the law. Te kumtahi nakaliang jungi ru nila diman ba lada udan ka license ru di man revoke na ya ka license jungo namar dat uni ubre umlong mentally stable bandan ya takatiar te takada nakaliang jungi nila diman ya kini gi likely gi jing diman jungi kanang ba ngin pendu pendam ya kata kajing syasyo jung driver namar ba kani kajing syasyo jung driver kumbang ila ikran mana dan ba hadu bala poi bendu ya ka jing jungi ya kajing jungi takada nakaliang jungi ru ni persyajor but ni persyajor ba ni akwa ya ka police department bensim strict action persya kini di judge brain namar balai kan long kan jing seneng kenang ba nang ni syakmat kanum jashu kum kanin wat lada hade ka state jungi na wat lada ka state jungi na syabar jung ka state jungi ru ngimdai ban ailat kum kini gijat entah ni panmak kan syong utrahi besyasyo lada upudiang ya ta kajing panmak jung tau brio ba jrong kti kata ka syong utrahi andai nakaliang jungi te lada utrai ru uhun ban sim kata kajing panmak jung tau brio dia udai ban wan panmak umdai tang na uru andai naboro ki association ya napo kesenjuk menakasenjuk baru na kipat ba bro khoi dei ban wan khmat hapo ki pathai Khubor gila pathai Khubor baper ban wan pan map hangta ka por ngin saya pet bangin ni map na ngin ya khmat ba ka syong ru hau trai ba map na em ya uni bale yu bosho yu para jungi ai ko pi handet jung kan ni namar ba ka jing manta ba buan ni ja kini ja khamtam ka ta ka jing setiar le ne ka jing show to pi ba kan ni ka don jide e ba ka beriu ki bahalon ni beriu budan Khubor na ka ya kata ngin ya kran ya kata te ka dei ka jing shisha
mihap hi ban keno be direct ba kini kibre kidan jing adai bat kabor kidan jing adai bat kabor lada kim dai direct ru kidai indirectly bat hakta kanong rim hi bangi i katu besngi ru ba Hakano pai sngi live huwei tarik Lber ki MDC liang persha haka jingelam jong ba Titos Khan. Kilaya kendo yau Chief Executive Member Khasi Hills Autonomous District Council ba Winston Tony Lingdo banyakran halor ki jingja hapo ka council. Hadin balayakran bat UCEM uba Titos Khan ulayathu hakilat pathai Khubor da kabaong. Kajingya kendo jongki kalong ban tip ya kadaw kajingsha wengkam shipor suspension u secretary ka council ba DG CM Yong lembat kajing i no kam sendet u standing council ba Titi Dingdo. Ulayathu ka isi kala wengkam shipor ya u secretary kade na kajingya lajong u ya ka isi jong ka KGDC kamtam ya ki EM bat ya u CEM. Kila don ru ka tu ka ni ki kam ki bam ya ha bat ka policy trekam jong ka isi. Halor ka jing e no kam sendet jong u standing council ula pentip bakadei nakadaw shimet jong u. Kumta ula ong nakaliang jong ki MDC liang persyaru kila hun ya ka juba balami na u CEM. Henry ula ong ka jingwit jong ki kum ki MDC kaliang persya kadei namar ka isi kala thung bujli da ubam dei haka jaka uba Titi Dingdo banlong kum u standing council jong ka council. To nikong akaba nikong ni nakaliang kajungi kung ki MDC jong ka liang yatay ni ay kublay CM ba ila ay puang talapsi kung malaya kut bangin yang kendo yang keren ano kitu kimat bangila dep pam bangila dep ya keren ru ki pi ki la thai bo pangai kublay pi ru ki bala palai puang ni kan kan ni yang ni puang te kabarikong halo kamat kabede barka jingwen kam shipor yau secretary jang ka council ba DG Semyok tina kalian kajung ila karan syai ba kani baro kajing ja kade nakadaw ba kadon ka jing bombiang ha kom trikam lani kata ka procedure trikam po office ha ka ba ya ka kanda approve na kalian juga isi nakaliang EM in charge bat kumjulo nakaliang CM hang BD bat ka jing pelai ka jing sign jam secretary ya ka affidavit dan ka approval ya affidavit kemudian file saya ikut la suspend ti habang ila panjing saya bat la kata ka affidavit ka dan jing ni em bat kata ka jing saya suspend ya kan ni ila kan saya bai om kam dan jing kadai betang ka prosedur labs umur kata itang ka jing trikam ka jing duko agar kom trikam ka ba klemda ya lemba jo ka isi te ngila panjing syai ba affidavit ru te nak kalian ru i ang bangin sa ai kopi ni ba ila pan syai la panjur ru ba ni ka affidavit kam dan jadi ba kan ni ka jing syawet kam jamu secretary tingila panjing syai ru ka bedai ba ka la kani ka jing welcome shipor kan kata ni em ya service jong i secretary ya kani ru nakalian jong i CM ila ai ka assurance ba insa kami benia ai di benta pada ka jong por nakalian ka jong i ila dawa ba ka di bandon ke inquiry de nakalian jong i ila pensai ba kala don ta ke inquiry bat ngangai ba kata ka inquiry ka sa ai ka report shwa ba secretary un kunno kata ka jing siya suspend ya ina kakao kabaan pa kade hang jing ade ba kade resign jong u ba Titi Dingdo we ni senior advocate walang standing council jong ka council ba de kanero ila ong ba kade ka kam shimet jong i kajing so shimet jong i ba ila wen no ila di standing council jong ka council ba kam dan jing ade ba kata ka case kabede ba kajing siya suspend jong secretary lagi ba kata ka PIL te kata ila pa sai ta kana kalian ka jong ilo do di ba dong ko muipat marwa nakalian ka isi ila pa sai ta tenre nakalian ka jong issues no dan jingwe tang uwi kalong ba hadin ka jing ino kam Haka jingelang ba ipu iping. Umentri rang ba konrat ki sangma ula ple pad ba ya kasan perkat ba thamai.
Nakabenta ka sorkar Jylla, bat ikipat ba ka Jylla barok kawe, ha ka jingdan lang ki riu syampang na ki jilli trekam baper, ki ba kuntup, ya ki nong penyat hospital, ki rang ba shnong, ki tenat trekam ka sorkar Jylla, bat na ki seng tremon ngobha, ban kentiu ya ka kwat ka kia, bat ka imlang salang. Ya kani kasan perkhat bathamai bala ai kerteng, Mission 1000 Days. Ka mission ka ba 1000 sngi na do bala seng i ikhlung hakpo ka kami hadu ba indadap arsnam karta. Ka jing thumu ba kongsan jong kani ka mission 1000 sngi ka long ban penlong yaki breu ka Meghalaya ki ba kot bakhya kham tam yaki kami bat yaki khlung ki ba bakinyo yaki lat jing sumar ba paka ka bam ka sa ka bate ya ka long renyeng pat ka bor jabing jong ki khlung ki ban lait na ki no ki jing pang ki bate ya ka met ka phat bat ka jing he jing san jong ki. Dakane ka mission 1000 sngi ka sorkar Meghalaya kala raikut ban sedang no nadu ka shitarik yayong 8,000 arpun riu ha ka ba ki tenat trekam ka sorkar ki ba kentup ya ka social welfare ka kwat ka khya PHE agriculture ki rangba ban barok lang ki wei pat ki tenat trekam kin kner lang ya laki kti ban penurlong ya ka mission 1000 sngi khnang ba ka Jylla kan yo ya ki long din ki ba kwat makhya ki ba dap ka renyeng renyot kenthei pat shenrang. Kawai pat ka jing thumu ka sorkar da kani ka mission 1000 sngi kalong ban weng mardor ya ka jing tan ka jing lingkot ka renyeng ka jing duna ka bor perkhat na ka jing duna ka bam ka sa kham tam lei ka jing duna na ka jing aibun ki kmi ya ki khlung badangkha. Ka sorkar da kani ka mission 1000 sngi kan the bor ba ki jing kershan ya ki hospital ki anganwadi center bad ki kenhun tremon ngobha ban poi ka thong jong kani ka mission. Laken tu ya ki kemi ki badang ai bun ya laki khun ban ais bun ya ka dut kemi namar ka jing he jing san ka met bat ka jabieng jong ki khun ka shong ha ka bor bat ka klen jong ka dut jong ka kemi. Menteri rang ba ulapan pau ya ka jing par nyang kriat ha ka jing mut jing perkhat ha ba ulayo sngo ya ki khubor ba ki khna ki badang san snem kartaru ki layo ya ka jing pang shini diabetes bat ki jing pang ha ki do jam ha ka met jong ki. Ula khot ya baro ki pal ba ka Meghalaya ban kener ki jingerap ban snok ti ban penurlong ya ka mission 1000 sngi nadu badang seng yi ikhlung hakpo ka kemi hadu ba indadap arsnam karta kanlong ka banjob. Ula penpau ka jingkermen ba ki wei pat ki Jylla ka ri India bat ki ri jang ka perthei hi kin sabut ya ka ne kanuksa ma Meghalaya. This is what we call Mission 10. And I think all of you must have heard about this, and I think a lot of people have criticized also, some people have understood. This is the roadmap that we have laid down for Meghalaya. Of course, it started with a $10 billion economy because we were at 4.4 billion when I took over as Chief Minister in 2018. Today, we are almost touching $7 billion. And we are very, very hopeful that we'll be able to touch 10 billion. We have a target of 16 billion by 2032, and we have $150 billion economy by 2047. So that's a roadmap we have laid, but this is till 2032. Now, the reason I'm showing you this is because a lot of people need to understand what we're trying to do. While economic growth is important for us, while this number of GDP or GSDP of 10 is very important for us, it does not speak about the overall growth story that we are trying to talk. And therefore, while a secretariat is important for us, it's an infrastructural growth, it's a growth of a new city, a new hub that comes up. While different festivals are important for us, because it promotes tourism, it creates jobs, it promotes this concert economy, which has got multiplied effect in terms of economics. Where ensuring that we have different stadiums being made for sports activities to happen, where it's important for us to construct large roads and a huge network so that people have accessibility to education, to healthcare, to all different aspects. While we do all of these things, economic investment and growth must be balanced. And that is the key to ensuring that we have a healthy and a sustainable economy in the long run. And therefore, if you look at the commitments that we have, in the commitments, there is one commitment that talks about nutrition and early childhood development.
So what we're doing here today is not just something that we just thought of doing. It is part of the bigger plan. It's part of the bigger picture. All the 10 opportunities on top are areas which we strongly feel that we can unlock unlimited potential out of this and create the kind of jobs, create the kind of economic, the momentum we require, create the kind of infrastructure that is required, build up the entrepreneurship ecosystem, so on and so forth. But while we do that, is that enough? It's not. It's not enough. And that is the reason why we need to ensure that there are commitments that we give. That while we do all of this, we will take care of our environment. While we do all of this, we will take care of our children, our mothers. We will take care of the elderly. While we do all of these things, we will ensure that drinking water, power, network, all of these facilities will be available at the grassroots level. Better efficiency in governance will happen. Ka Samla lari tengkai laurenyang ka bana mairang. Kala job ya ka takmar nong haka jingya ko pra mauser haka lumpung Khelo India Tribal Games arhajar arpun riu ka bala long ha Chhattisgarh. Kinong yalam ka Meghalaya Weightlifting Association MWA kila pun Khuborjylla ya ka ha indoor stadium nong po haka live huway tarik Lber. Haka jingya lang bala long haka nikasngi uba Donald Rambai President MWA ula yaro ya ka jing minot bat ya ka mon bajuat jong kani ka Samla. Hakani ka jingya lang penkup buram lawan sa kilang daki riu pau khmat kentup ya UMLE kanong po ba Middlebourne's im ba Matthew Makdo MDC ba Flanagan Karwanlang Vice President ba Prang Kupar Saukme Treasurer bat QA. Kasamla lari tengkai kalami khmat ya ka Jylla haka jingya ko pra mauser kalawan balai haka kerdan ka ba san paulai kilo da ka ba kur shispa lai puar pon. Hakani ka jing Yakob kalay kun persya ya kinong Yakob na oresa bat Manipur bat kalala banyo ya kakerdan kabalay. Na Meghalaya kidon samud kinong Yakob ki balalit shimbenta hakati ka lumpung henrei datang ka Samla lari tengkai kabalala panwanra takma hakasin ka bandingkong ya ka Jylla hakani ka jing Yakob. Kasamla lari tengkai kala sya hikai haka sports talents portality hanong ba Shillong lengba kajingya trelang bat ka Meghalaya Weightlifting Association. Kajing job jong kani kasamla kala nang kentiu shu ya kani kajingya lekai bat ya kanam jong ka Meghalaya. Kerteng lari tengkai larian masong masa Eastern West Hasil District Maira. Ngade ingwe naki atlet ibarat nar kabani kong nampat pau kajing songo bakraw beli terakan bom chim le ina ula pen lai ngaban man haduk kani khlemat ka bamata ban raya kanam la du ban marai bronze medal ya ka Jylla jong ni barok kawai hakani kajing yakun jonga hakani ka Khelo India Tribal Game kadika game ka bahe bha bat ngalala ban marai bronze medal harangkat kajing yalam jong oblei terakan then kabani kong apan pau ya kajing sungu khamta me ya sarkar Jylla jongi bakalala ban kersan ini khamta me ya ka MWA jongi ya ka mawat ya ka MWA jongi ka ba yarap ini banda kadin banda khamat banda kadiang banda kaman haji kersan rabba jong ka adu bagi lala banong kumni dan kumjuru khamtam ya kikut bakila seran ni bakila kajing kubit jong coach jong kajing erap jong juru khamtap ya i chief minister jong Sri Konrad ke sangma kajing ai kublei namta jong i ban ilayarap yang juru khamtam kani ka game ka ba lek kai kalong ka ba hisab ban batai nomor ba ban rakhiaman kasing gamdei ka basuk. Ka junior netball team under 19 jaga Jylla Meghalaya haka live huway tarik Lber kala ra ya nam kabalay haka second junior national mixed netball championship arhajar arpusan hadu arpun riu kabala long Hashri Pyareji Maharaj Sports Academy Jylla Muzaffarnagar Uttar Pradesh. Kila don arpusau teliki kenhu naki arpusau teliki Jylla kari kibala wan baneshim benta haka ni ka jing Yakob. Ka team na Jylla Haryana kala ra ya kerdan ka baningkong ka Telangana kalayo ya kerdan ka Baar bat ka Meghalaya kalayo ya kerdan ka Balai. Ya kani ka jingele kai netball la sedang haubna yayong arhajar arpusan ha Meghalaya
bat kani kade ka jingjap ka bakrau ya ka Jylla barok kawai. Bat da kitu ki Khubor ngila poisha ka bakut terhadu bangin daya syambiang kublai shibun.